Tokumbangi la ban sungtu kani kejingya ki nagaliang jong ki Parlok Association ki bedon hapo ka Meghalaya Joint Action Committee on Commercial Vehicle ka berade kejingya ki ka ba nagabanta kejing mentoy kejong pat ba jong kejala kejungi nagaliang kejunga ngasngo ba kani kejing khot yakhi jo kini association kadi ka badon nongrim nagabanta ki issue jong pat ba but ngasngo ba kani kadi ka por ka ba ka state government kala day ban khot mardor ban yakren ya kini ki association ki bi khun nagabanta ka khya ka shon ka jong ki pat ba nang som snong kumbala ban sutu ka jing kiudor jong ka umpnyang ka bala long sabab palat liam ka bangimpat ju mat ha ka jingim ka jongi kum ginong somsno na kaliang ka jong ngi ka Congress Party nga kenmau ha ki katu katne benai katu katne snem ki balale ngadu arjar khat khandai arjar arpho haswa ka khlam du covid khat khandai ngila ya khun ngila tit jingkhang na ka por sa ka por ngila penlong ka jing ya rally ngila penlong ka jing ya shong kalain mongor ngila ai de jing tho ya chief minister ya governor ka bangila pha lambau governor ban pen poi sedu presiden jo dari India na ga benta ban penhiar ya ka dor jong ka petrol ka diesel bat ka gas kani ka gas ka bangi siat jing chet bat mentangi i baki patba ru kila sutu ya kane ka jing ka ba ngisem khamtam hadin ba kini ki association jong kini ki kalikamai kila strike menta la komno kumbala RTO tam menta bat ngan itu ipi ki basha kta na kane ki de ki patba nga ajingero ya ki nong yalam jong ka Joint Action Committee on Commercial Vehicle keladon gijing terwai ki ban ong ban penkiu ya bai kali hindri ki klem tre kani kolong ki sultanat ban in marwa ki perkhat ya khya ka shon jong u patba bat ki yakran no ya sarkar badai ban penhiar ya ka dor pniang ngi sungtu ka dor pniang ka nalor ka dor jong ka crude oil sa ka tax jong central government ka dan ka tax jong state government ka don nang ta ka na ka banta gi distributor bat kom ta ter gi don lagi jong gi jing yo ki jong ki nang tu gi kwa ban kentu menta na galiang ga jongi ngin ya kren ya central government ka sarkar BJP ka bom ju snap you know dan ngin krem ngin nang ne ngilong bo pertahari klau ila persyang ban kren na ka por sa ka por ka BJP ka long ko bom don score bom don gi kmat ban pe gi jing jong pat ba om tang jalah gari jong paro ka we tinumar kata ni sngo ban karpat pamantaya ka sarkar jela ga jong ka badon ka benta ban pet ya ka tu ka tax ka badi ban sim na central na state government ka ba kila pen kiu na ka arpo we sha ka lai pu we pia something ya ka petrol dei na ka daw bang kwa ban kentu ban ajing kersan ya kini ki seng kini association ba ka sarkar ka de ban khot mardor ban ya kren ban pet igilat glinti ban penduna menhagane galadon gajing persyang ban penduna artengka kumbala ban sutu artengka idang rit impat long kat kene gajing ka bo pat ba opsyam na lor gajing lanang kiu ki dor jong ki mar ki mata ki khau ki piat ki jhur ki jhep ki blabun ki dor ki kiu tadi na kata kadang isngo ba state government ka de ban thau ye ki lat ki lenti kumno ban adjust ye revenue jong gajela isutu gajela gadon kampisa lengba da kini ki revenue kenang baka khajana jong ka sarkar kan don ka jingi menta ki kalido yong ki bayat na ka por sa ka por ti uno bodon chalan uno bom don chalan ngimtip ai bi ki bor ki badi pet kin bishar ya kata kat ku jingi jongi ki don be dan de ki ke bangi snow ban kerpat la de du yong no motion ne ki kwari mau ki do ki sos ki bak sarkar kala ban permi revenue kala ban de na excise duty jong ka kiat jong secret persyang bat adjust de gitu kidi gi benta gi balada phi penkiu ya ka tax ya secret ka kiat nomdan ban buban nomor gini gidi gi program de gi beri babun ka spa ka pho umdi bo kta yu boduk borang ni dan mar tang kwa bo sarkar kan thau gi lat kelenti ban penkiu ka tax ban balance ya gajing yo jong revenue jong jela da ka ban pek ya kini ki tax na gi we bat kini ki item wan nom kta pat ya umpniang ka ba kta
directly yau pai ba sin mu kiu dor ka bai kali ka umpniang ki driver hapun kiu bai kali sin kiu bai kali dor khau la rem bai kali la rem upiat kiu dor uphan kiu dor ki jhur kiu dor baro kin kiu lo ka gas munda ka dor ka bisa beneng sekhendo bar kum ta ter tingi kwa baga sorkar kan sim serious bai kani kin khotno ya kini ki seng namar upat ba ulai kendu si bun ki jing lagi di batwa exam lagi di bapang lagi di besitom ke boleh jing don kam ba pher tingi sutu bakum da kaliang junga kum emli jong seng kongres na semua ban kentu ya sorkar bakan khotno mardor ya kini ka association ban ya kren bat ban thau ki lat ki lenti ban penhiar ya kador jong ka umpniang kenang ba kan ya ram na ka benta jong bobun khamtam na benta uduk urang li tingi scam ba ngi kit bok yang ya association ru ki bayang ha ka nongrim na kam tau pet ba ni gi don ka tu kat ne ki we de ki seng ki ya kran sapang jing pen ki udor bai kali bar kum ta ter ni kerpat ye ki ban nai pet ya kran ya gi pen ki udor bai kali bang kan kata hi sau pet ba ini sim suangin wara e gi jing teli ha pen ga jai bendriu gi jung tong inom ya pat ki association ni ba pher ground mi tanggawi ka sur kani ke ka por ka ba ka jai bendriu ngi don kam gi jing teli i kwa ban i sa sisin kin ki mau sa sisin kin win ki cloud ga jing teli po ka jai bendriu gi jungi knang ba kum ga jai bendriu ngin la ban wara ya gi jing bentoy na ka benta upaj ba abobun khamtam ki boduk ki barandi